Namar kata ablay kumbaga ktin ka jame ka ong. Ubreu ubakhana ka breu ulong khandiat ekismi. Ulong thek kumusuntiu. Ubapho menta bat shibet utlorno. Bat trying is ngotu ablay. Baka jingem ka jongi iway pa iway ka long tang khandiat ekismi. Ngimla khlem dak thang. Khlem da jaw umat. Hapdeng ka jingja ka bat kendeng. Mraya belai ngingit skam kumkibangin pa. Shen insaya shen long hang da reng ka chi su ta try shelen da kum ba kabaleng kot kadai ka jing im ka bom thikna kadai ka jing im ka bala ban kut no hakanu kanu ka po namar kata niyo I hang ne bong nu shekri jong ulai uju puang lapan thikna yakisngi jongu ka bomut yaw breu yagi breu kentup yanga bat yapi ki jingkhen ki benai jong u jong I ki don hau belai bat breu labu yaki maupot banginam la ban rengkang kane ka khlip mat ka bangi don hang ne kroi kat ne kadai kat pakeng ka bau ne shekri barit jong belai para banget jong I ulai kenduk yau dong mampu jong kejingan. Ite yube iba. Jo I'm sim yang ia bangin penan Burom yuk boleh kijing roh yang kijung ni. Bau ju. Ba im ju penduk ju kemen ini ba. Ide yube iba. Yai kentu yang ini naga pot ba. Komnau yang ini. Penan Burom yang kepalang limpah kijing roh kibangi arok yuk try. Ka men sim e ban smam ta jing kus mai vai ban ra ta jing tum ja kum u ne lo shem u lo kum u ne Yeshem, Lama,